hakane kasngi ni ai kublei ya ki media ki balawan hakane snong jungi ban ya persap syaki pajba kamtam le ya kasnong jungi bat kini ki snong marjan ki bailum benta kasngi hangne ngila isna ya kane ka gate hak bangila ban khanglat ya ki breu banabar makin wanrung pathar markane ka jingrung pathar kala wan ra ya ki jing sapriang ya kene jingpang COVID-19 ke bangitip nomor ba tekan kanang mangkhanglat ikini jingpang tinggal haga jing ya sno tilang jong kini ki rembak snong fer musau nong kharai kelang padon romesek pampedam pamdemu ngilaya pelong daka jing stu jingmut bangin staro kene ket hang ne khmat kanang ba mangkhanglat ya ki jingrung jingmi jungki breu ki bana sabar ba ngila bang khanglat e kane ka jingpang te lomba kane ka news ngakwa banya kerpat ru ya ki lok snong thau na po snong lajong bakumjur ki wei snong ba pide ban song khop haying le khoj elade kumba ka sarkar kala ajing tha ip warranty yaka kanang ba ngila ban khanglat bangile persa ya ka kane ka jingpang bat kumbangitip ba hakini kisni ngelayo ka khubor meladon ki balayo ya kene ka jingpang apo jela jingiru te kelong ka jing kendit yengi wepwe ba ngimti ban lesting ka jingko jingkhya jongi wepwe ka syong ha ka jing kli jongi simet te lang ba kene ka khubor ngakwa ban ai sa baro kilok song thau syong khop hing le khoj elade ba ngila ban khanglat dan ngila ban job yau ni khna jingpang Nagaliang jong isan teli ki dor barsinong ki bakentup ya ka umsau nong kharai kalang padon ka paham pedem rong mesek bat ka paham dumu kilami ban khang bat bu da ka get ha ka snong umsau nong kharai ban khang ye kilenti namar ka jingrung bat ka jingmi lailan jong ki pajba ka baap jingmai ka thany hadin balayo jingtip ba ka jingpang ka ba pensyong sir ya ka parthei kala poi hanong ba shalong ha ka ju ka por kini kinong ilam snong kila pentip se ki pajba ba ka ne ka jingbu ya ka ne ka get kalong ban yada ya ka jingwan rung jong ki breu ki banabar bat ka jingmi jong ki breu ki bana po snong kila pensyai pajba ru ba ka ne ka get omdei ka ba khangsa henrei on plai ya ki bedon kam e kum ha bapang ha bashitom Tom ko ai kublei ya phi ki media barngut lengba jung phi gilong gi khobor gi ba gila banyak so gi paiba jungi hakane ga dong ba ka thain jungi khamtam ni ga area jungi ba ngidon marjan hangne ngidon sau tuli gi snong sapo bat kale ka jingbu jungi ka get kare kum kadak bangi ile pasya yaw ni u khyang jingpang u bla serkhei hapo jong borok ka wei ka parthei bat hakju ka por i bu ru ka jingkerpat sya ki nong snong jongi kumju kini snong pamarjan bakilong ki breu ki ba fikir agalai kawan bat bakin simkhia haju ka por simet bat kumju halaying lasem bakin ko nguru kat kum ka jingtha jong ki ain sarkar ki balabu haman lag district haman lag snong ki thau bla pensyai bat ki ba airu ya awareness program man lag snong yang bu ka jingkerpat ya ki marjan snong ki badon hangne markhap bat ngi bakin subha banelong ki baye trelang hakano kano ka benta khamtam hakane ka benta kadai ka jingba ka baap yangi iwei pa iwei kumbangi latip ba ka jela jongi ru ulayo ban rung ne phyang jingpang dein ta kadau ni hap ban yak simkhia ban trelang iwei pa iwei nong song snong khnang ba ngin la ban kiar bat ban lai na kini jingpang khamtam kum ki snong jungi kibadon hangne markhap kidei snong kum kane ka lat jungi hangne kadei ka ba yaj bayeng da bun ki breu ki balai bawan hangne kum ta ngi kerpat ru ya ki balai bawan bakin subha ban kham atkar galai kawan kum hagane kapor khnang ba ngi la ban lai na kane ka jingpang kom serkhei hagane ka thei kabla tuluk ka berthei kal sapriang kum ta ngi kerpat batoi simkhia lang baro
idong ki thain jungi bat khamtam idong jung snong ki bodon haboro jung south li ki nik snong ki bodon sepo jong kane ka ira jungi tangkini ten place bo ngaru kum romba snong jong ka pamprem sngaw ban ai kublei ki media buan hakane ka par ban pemphya ka kubor jong kane ka kubor ka ba ngila ai kini ki parlok no snong jong kane ka than ka badan santli ki snong ka mingget ka dai ka snong ha umsono khrai bat nidon karong sek pamprem pamdemu batlang padon te kumta ngi kum ki romba snong ni wan yeng hane ban ai ka tim hikai yaki breu namar ba has nong kendong jungin dasa nyimdala banyo ya kata ka jingko jingkya kam daga jing smar skher ka babyang kumta nagalyang jong nikum ki romba snong ngasngau ban ai ka jingkentu kan pham pi ki pai no snong jong ka ne ka thain ka dong ba kin sambha ban kit khialang ya ka e ka ba ki bor sarkar tha bat kumjuru ki health team jong ka snong ba fer tangkne kinten blesbur ai kublei ye ki media ki lawan sim ye ka ne ka kubor jungi kini ki area ki bedon hapo ne ka thai ban bu ye ka ne ka get ban khanglat ye ki briu ki bana sabar ban ru sepo ka ne oi kham tam le le ka sno jungi ka sno ro mesep ni la de bu lu pai ka get ni mar ba nang ne ni pat la ban le ye mar ka sno ro mesep jungi ka don ka turis sport kum ta ngi don ka jing ma ko ba kraw te ta ka daw mun ta la lai la south sal sing la de bu lu pa te da ka jing bu da ka jisim khia lang jong ki ne ki santli ki snong mun ta ngi la bu i ka ne ka get nang ne na main point na ne nam sa nu kharai te ka long ka jing ka khu ha ka ba ki briu ki balai ba ki ba mi ki ba lei ki ba rung sa ka ne ka time sa ka strong jingi kham tam namar da ibu tang ka te ke ki 1 minute ki 1 ayu nimla ban pikir te da ka ba ngira yo ka ne ka get ka ba la pli men ta ka singi la khawi ka men ta ka singi nang ne na nam sa nu kharai ka ba de ka jaka ka bandrung nongkong te ka long ka jingker khu bat ha ka ju opor hang ne ngakwa ban airu ka jing kerpat ya ki para ya ki ne kisnong ba marjan ba hakum ka ne ka por tong ini ong ya ki para snong para thau jungi ba kinam da yerung na ka woi ka snong sa ka woi ka snong mar ka ne ru ka long kum ka lat ku jingi da te tang pine ki de ki jingkwa junga ka ban ai jingmut lang ba tong ini ya pikir ya ka ne ka jingpang khnang ba ka nom pur ha ka ne ka thai bat ka dong ka jungi